U nongmihkhmat ka seng BJP, uba long ruh u National Executive Member u Bah A L Hek, u la kyntait ba ka don ka jingïapher jingmut bad u para nongmihkhmat u Bah Sanbor Shullai. U la ong ba ha ka saiñ pyrthei ka shait don beit ka jingïapher jingmut. Kane ka dei ka jingïapher jingmut kaba tei. U la pynpaw ïa ka jingsngew skhem ba ka BJP kan nang kiew irat hapoh ka jingïalam jong ki bad kiwei kiwei de ki nongïalam bad ka nongmihkhmat kiba la khmih lynti ba kin wan pynïasoh bad ka BJP ha kine ki sngi ban wan. Lah ruh ban ong ba ka jingïapher jingmut hapoh ka BJP kam long kaba thymmai. Ha kajuh ka por, u Bah A L Hek u la ong ba ka BJP kan sa wad ïa ki vote na ka bynta ki kyrtong jong ki ha ka kyrteng u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi, bad la khmih lynti ba ka BJP kan kiew bha ha ka Ri Lum Garo. Misunderstanding is always there. Doesn't take it that it is a misunderstanding. This is only constructive misunderstanding. And it's for constructive only. Very well. There's no issue and there's no problem between me and Bah Sanbor. We are working for the party and we ensure that the party will be growing with our leadership. We are going to contest more than 40 seats in the whole state of Meghalaya. Of course, we are not claiming that we'll get all the 40 seats, but we are going to get a very sizable elected MLAs from the BJP.